Bagi Pulit ke Nongstoin Police Station, haka khat nyau tarik unailar araja arpusa, kila Khot Hajir biang seawai par Dkhot noilam ke Khasi Students Union, halor ke jingkeno baudei ubadon ketilang ban Khynra ki bar Jylla, hapo West Khasi Hills District. Uteu Dkhot jong ke KSU udai belatip kerteng kumu samla blastar lan karbani, ubabat ika kam kumu Office Secretary ke KSU West Khasi Hills District Unit. Hakatai ke jing lek Hajir jong teu samla lasen ran lang ya u dagi noilam jong ke KSU West Khasi Hills District Unit bekentup yu samla wan bha kupar lingdo nonglan ki noilam nagi circle bat kumjo nagi unit beper kat kum ke jing thu jong teu samla la ong bagi Pulit kila pensyong nongrem na ka video ke bala pau ka kerteng jong u hendrai nak liang jong u uklam dan bat uklam tip EA halor ka tei ka kam Mat seberang luar geri mat seberang luar geri mat seberang luar geri mat seberang luar geri you mendam ya you mendam ya mat seberang luar geri kaki asu kam juali kaki asu kam juali kaki asu kam juali Kalian tunga taka pot ngam tip ngam don ta pot lagi kita Khot lagi semut pot harap di Khot sang ba Jylla le ka kam bomman de kum ka kilong ilam jong ka sang bat ka sang hi bol ka we ngim don jing soper habai dei bat ka jing Khot jong ki na kaliang jong polis ki Dkhot ki jongi namar ba dangi perkhat sisun perkhat ya ka jing Khot ka jong ki mboong sisun ni so thomla beng ka ni ha ka sin banikong bagi Khot ki Khot ya Dkhot bom lek ha pan Khynra ya ki Khot kisla nrei da kli ki ong ba base kat kum social media ada base kat kum social media kumno ki i Dkhot bom dan tu pus hapo ka spot te kumta mentar kumju ini wi samla la Khot Hajir halor ka jing yasim Bynta ka jing i ha ka jing lek Khynra mender kat kum ka jing ong ka police department handai kat kum ka jing tip jungi kinong ram jong ka seng ba ini samla i imsem la lek ban Khynra Khot Khynra sla ka te ka sngi te na kaliang ka seng ka ne ka jing ken po jong ka police department ni ki Khot jong ka seng ba lada Khot maki ngi hapwan lada kim Khot maki ngi shong bek ka dei ka jing pen ting pen smith ki Khot handai kamen sim bashin rang jong ki Khot jong ka KSU kadang ya irham bat nang ne syakmat ngindang pen klan ju ya ka jing Khynra mender namar kap ni ki Khot penting pen smith ki Khot na kaliang jong ka seng ngin yai Pynrem ya ka jing it ya kari bajaj benreu lemba ka jing syakri kambha ya kai melang ka salang bat ya ka tanya berpoi Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya